ka hister kalong ka sngiboram jong ka jing mi pat jong u jisu Ngiu iba kia keren jaj pejat ki jing tho ang tu kin ong ba o kala jan wai ka Pyrthei. Lano kan kut ka Pyrthei ngim laban no nga sngiu bau Blei kwa ban pasiaw akiskor ki jongi lebaha wat yai sakma kabe ngitip uksuit udon hinre kabor ka jungu kamlong ka ba kam kraw bania kabor jungu jisu ngilay siya civil hospital ban cross mo kadon gasi beralain hantai ni kimdon kiba stop lada kiyo iba nga mud ban cross te ngi hap kot lang sau mo san mud to ngilay lang te kamut kisha Ya kini ke episode lawan Rasha Pida KR Enterprises. Kebai ke one stop solution na batagi furniture sets haki yang internet ke jongpi berpilak ban pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej lor QA ke tum ke budget bat ke design ke bak kuat. KR rui ke end-to-end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior yang kemai jongpi. Wani kujat haki dukan jong ke KR Enterprises hayau tumi jowai lani hai surat shillong na batagi jingtip bakamnya. Sashi scene na ka studio jong Forefront Media na ai Blei kinong pet but hakani ka por ngadan but Father Jos na ka banta ka Easter special. Kendiat namta Father Jos idan master degree haka Bible exegesis from the Pontifical Biblical Institute Rome. Te pila pendap ka doctorate jong piru haka Biblical Theology na po Urban University Rome, doctorate ru haka Spirituality na po University Harum, pihikai Scripture haki Seminary na do usnem Prapukundai, but ru pilabun haki Pastoral Ministry haka jenglong Assistant Parish Priest. Kublei shibun padar bapilawan haka ni ke studio ke jongi. to ngas ngungu yefi nomor ba fila pinitu yanga nakabenta kito kibas ngap kibabut ya kene ka program ko jungi ha ka YouTube Ti padar ngini sedang nak away mo nang nu piyo kani ka calling banwan jinglong padar. okay naying jonga kilodon bun ki reunion ki lendo ki sister ta kalong gawe kabar pade khaba kino ki reunion nane ki lendo ki lajuan saying jongi ngaken mau ka jingit pat ka puram jong kik mikik pa nakabenta kito kilengdo na kito kiruniam te ngalas ngo pangaro ngakwa manlong uweu lengdo nang tapade haka parish ka jonga Kerala ngiladon ru small missionary group makiru kilaju kren malakapor sapang kiniki missionary area kawai ka bangala yosnyu kalalong akito kipor Assam kame kale kam badon te ngala join badaus na min ripo hinyu ngalawan sha maulai sha sabajonerit ban sedang ka jumpule ka jonga ban pin kare yalade ban longu missionary ban longu lendo nang tapade ngala pule hapo aprasilong Darjeeling but sausnem ngala pule biang ha maulai ngiyong ha yingmau kamu Sacred Heart Theological College anda ladep penkintang lengdo ngala stang bantraya parish maulai ngala tray laisnem frapowe frapowar frapolai nang tapade ngala tray shisnem eye ha gohati adi ngata ngala leit ban pulesha ro bad kumpa filawong mafi ngala lekato ka master's degree in Scripture exegesis. Adi kata ngalawan fai ban hikai. Ngala hikai hangne Sacred Heart Theological College. Adi kata ngalalit fai biang ban pendap yaka PhD. Ngalawan fai biang ban hikai nangda ngalayo ngiyong sabbatical year. Sabbatical year kamot ki balong kinong hikai agat hateng ngidei manle updating. Te ngalalit fai biang but ngalale sa sisian kabaipat ka PhD adi ngata ngalawan fai ngala hikai hapo Secretary College nangda ngala trairu nadu 6000 Hinriu hadu minta ha parish maulai kumu assistant aga juga por ngalait ban hikai ha Secretary College
Orient's College ngidon gawe ka Theological Center ka Jungi Bangalore te ngalit keleng-keleng ban hikai hinrei kabakam kongsan kalong ka jingim ka jonga haptang ki paidba let panjungo yaking kisem abadon ge bapang ge bashatom abang ide man leiton tap lane habadon gano ko program banai min siem ban penslur lane nagabanda ki samla kumjuru nagabanda ki rangpa long kmi boro ki kot yang nagabanda ki program paper te ngayarap te kamut kato ka jing trang ka jonga banlong uleng do pada banlong reuniam kala urlong ni bakot kadi ke jing kot ke jung Blei Kadi. ya pi ban le ke service nak kementar ki pat ba kin Kadi. ti pada ngamut kali ke mo kan ni ke jing long brother ki ong bing ke sempor kat nu banlong pada ngakwa bentil okay enda ladep kelas 12 ni don malum mala 1 year novitiate license name BA by the philosophy nang da ngi hikai yakiwe license name kamut kin license name ading kata south name ngi hapule theology kamut malum mala kat license name tang gidon ru ki ba anda ladep BA kile MA kamut kasimpor sa kindia kidon ru ki balai BA BSc BCom BCA kum da terter nang da kile B.Ed kamut kat kum katu kalaban long kat license name lane kalaban long kat south name kata kalong kat jingpin kare ka jungi anda ladep kelas 12 ladep kelas 12 oi to mentang kwa ban kali pada sukhen mentang breu lani manu hakatu kapor bakwa ban mi no long nam long ni haba ngamut malong uwayu reuniam lane uwayu lengdo ngade ban bu ka beka application hakane ka application ngade banong da kamon la jong klem dadon mono uba pinbor ngakwa ban kerpa dia ki bahalor ki jonga ban pediang yang kumu lengdo lane kumu reuniam kato nakaliang ka jonga nakaliang jong ka jingya silok lane ilaban nong nakaliang jongka diocese maki pade kinsa observe kinsa pet ladang biang neyem ladang don neyem kito ki sap kito ki quality ki bang don gam bandup laban tray haptang ki pait ba namar babangi tray hakai melang salang ye kundu ki briu na ki situation paper nakane kadam gide ben tip kumno ben pinya dei bahabat ki briu ki balai pur kom lai pojait nakane kadau ka congregation kamut ka jingya selok lane ka diocese maki kin sepet lada ngalong ubabit ubabiang nagabenda kane ka kam syakri ya uble abaki jiet you know banlong kinong hikai kata harukin sepet namar ba banlong nong hikai kamut ngidon kamo kabepat kasap bandup laban pin sungutu ya kitu kibepat kibapin kray ya lade banlong kilengdok nakane kadau kataru kibahalor kipet anta pade ki jiet katokot nengut banle banna pule bunsien nga namar bangat tray hapo theologet ngala pule baro ka jimpule ka jonga hapo Italy no tengini lek nyok katakan pidana Italy ngaladon hapo Italy pidana tu pana nga lale kasien ka baningkong licenem shiteng kato ngiyong master's degree mo nangda ngalawan fai ngalale biang shisnem tam katlay banay malumala ban pendep kato ka PhD namar ba ngala hikay ngala tip rukum no ban le kam stat nanda pade ngalawan fai biang ngala hikay nangda ngalale biang kata kemut kasian ka balai kata ka porru ngal pendep ya ka PhD ka jonga hapteng shisnem namar ba shua ba ngalalet ngala pingrebun ki eke ngaladon ka idea kane kan salong ka phang lane ka topik lane ka subject halor ka bang ngamut ban le ka to ka jimpule ka jonga na kane ka daw klam da penlit por hantai ngalalaban pendep ngalaban nong kam step ia kato ka jimpulai baro ka jonga Timenta hapo Italy no panar ni iba ka Vatican
kadan kadai ka main center ka bodai bodan ki ai upop hadin ki bishop su te kan hakatu ko por pipidan ha por room pilayo ban dan hakatu ka jaka ban let's say ban ya ban kendu yu upop or maybe lani hakatu ko por ban interact bat kitu ki bishop sai piyok ban ya keren bat ki nga layo lad banyekundo yau Pope John Paul uba R. o bawan hani po shilo Uba lawan hangne siya aus nem prapo hendriu ula don hangne ulawan hangne. Tengi de ban book kinja application. But kin sakot yangi. But ngilaban pulay lang yakamas pakuit lembodu Pope. Tengala yo pulay mas maulong ukong san klempep. But ngiladan kumba arposan ngot. Ki ba lalait akatakas ngi man la kapor ki don abau pabukuid don ha Vatican kito kinong sinshar jong ka Vatican ki highlight ya bun ki student bun ki lengdo ban late ban yegundo ya u shimet ya u Pope Benedict nga klamyo ban yegundo private audience henry ngalai gundo ya u bun sian haba ulaju pulai masa Vatican kum juru yau yakibai pada nomor bangal ada pule kacunga usne marjar Rio yau Pope Francis la shajiet usne marjar katlai dan akan dau yau pada ngaklem yau banyak endo markmat rakibai pad arngut John Paul II bad Pope Benedict ubaka dengan Rio ti to dah in kwa ban pun nomor bagade ka Easter special ya nan wan khandiat halor ka tu mo nashit perkhat bhanga khani ba Christmas ni Easter hakaliang jungpi kan ayanga ka difference lani ka jinge pair hapden ka Christmas but ka Easter okay ngila manong gumne u Blei uwan long brio u shongsa batngi kumba u prophet Isaiah ula keren lupa kawai katei seti kan sa pun kun kum datar mau ula keren malumala inyus paslem shua ka jengwan jongu Jesu une u prophet Isaiah nanta pade u habala ka ya u Jesu ha Bethlehem u Mateus u balato ka to ka gospel ka jongu u pinkin mau yangi biang ka to ka jingya lupa jongu prophet Isaiah u ong kumne ya ka ba u prophet Isaiah ula keren kala urlong menta ngidon minta u Jesu u Emmanuel u Blei hapteng jongi dekane ngiong ka jingmaya jong ka jingwan long brio jong u Blei hapteng jongi deka Christmas ka de ka jingsdang Blei udon ka saindur ka jongu ban sius pa ya ka Pyrthei ban pinim ya ka Pyrthei and starting point ka de Christmas lakha ya o Jesu ha Bethlehem kumba ngio puleru ha kikot paper jong ka jutang barim mo nadu ka kitab Genesis kalonong ka balai ka kran syapang Blei un sawan hapten jongi kum datar but Christmas ka de ka jingsdang u Jesu ukun jong Blei lane ngiong Blei upa Blei ukun Blei mensim pakoit te u Jesu uwan ban shongsa hapteng jongi kibrio ka jingsdang jong ka kam ka jing penim ngila banong so the mystery of incarnation ngiyawong nga pareng kane kalong ka jingsdang jong ka kam ka jing penim Blei u la saindur akane hi karukom ba lai person kidon u baar un sawan hapteng jongi nanta pade u Jesu layo bansyong bansa lai pos nem ngiyong private life klem da pinitu ya kibepat uwe mau nanta pade u lasdang ka jingim pait ba aba ulayo ya ka batisma wa Jordan ulas dang ka jingim pait ba kata kapor kasur na paneng kibriyu ke pelaron hangkai ke layos ngo une ulong ukun ba ye jonga nang da u Jesu ulas dang ka jingim pait ba ka jongo te habang ya kran syapang ka Easter ka de kum ilabanong kum ka clear the high point lane zenith ngilabanong
clear mo ngewong te kamut yakaba Blei ulamut banle jisu pendep lemba kajing shashitam kajengu kajingyap kajengu bat kabakam kongsan kalong ka jingmipat kajengu menda bunsian jisu ula kran syapang kajingim kapa shalindep bunsian kenang bah kata kerokom ula kuah ban pinkre yakito ke bala yosngu yewu nakapenta kajingim kapan sawan sa kaway ka ba ngi siya ki gospel baper laisien u Jisu ula pinim biyang yakibriyu ki balayap kakunjong Jairus kalayap badu Jisu ula let ula pinim biyang yaka nanda pade ladon uway usamla ukun pamarway jong kaway ka riyu kente u Jisu ula pinim biyang yaune u samla nang tapade kaba kam kraw susu Lazarus layap sausngi udon ha kajing tep jong kini ki pai di Israel lagi to ki por ka per baklabak na kajongi ka pamenta ngi pat ngi titulu ba ngi tep shapo maki pade ki don ka krem pada ka krem ki shu bu mo kamde ba ki tap da ki kendeu mo ki kolong kendiat nang tapade kibu ya ubriu balayap akato ka jingtep ngilapan nong inre klam da bu ya ka kendeu de minta Lazarus pade uno nakato ka krem sausngi ka Martha bad ka Maria ki kot ya ujisu ulawan bad ujisu ong tokpli ya kaneka jengkang jongka krem kiong wat le kumto namarba minta sausngi ba ulayap kan sma yutung inre ujisu ong ngalong ka jingim bad ka jingmipat ngalong ka jengim bar ka jimipat kane kalong ka we karokam akaba ujisu la pin itu yalade ha amtang hakito ki briu ki badon nangtai inrei udang yai ong ya kane ka ju agana ka por ka bamenta apa manla usnem gidon kane ka sngi porom jongka Christmas kamut ujisu balalaban pinim biang ya kitu ki laingot kedeu menta ngadon ru ka bor ban imbiang asua kejingyap ru ulau ong bunsien yanga kin sa pinyap nang tapade ngan samipat te ka hister kalong kasngiborom jong ka jingmipat jong u Jisu leseng idon ka banong sa kindiat Easter kaktien fareng kam kit jungmut hadu kata-kata inre abang yong kasih pasca pasuk peka nomor balai pasca kadon hi kajumut kadai na kaktien Greek pasko kamut nga sya shitop ai safar pasko kaktien Greek ia ka jutam batimai la to kaktien Greek mo te abang ngawong ego ai pasko kamut ai safar minta abang yong bun ki jait pendri kamtama Europe bad don bok ang niru kasil singewong pasca pasuk ngewong kamut happy suffering ka jingai jumut kalong gumne nga ubade baniait leng babun ki jinge nga ka jingen ka jonga ngade ban shashitom bun ki te hakata kapor gan sa pinkin mau yalade syapang ke jingyap jeng Jisu bad ke jimipa jeng Jisu akata kapor ngan yo kabor ban pediang ki jinge ka jing ban ben ka jing le ben teng gibriu ki mi hap jumut teng gidon ki bakran persya teng gidon ngilaban nong ka jinge pai jinge pra jing bam smutu ap teng upa ki kun ap teng ki kun kum ta ter apa kini ki baro kiawan ngiyong ani happy Easter kamut pasca basuk ka kicimut ngayo kabor na ka bandaban pediang gitu ki jinge ki balaban don aga jingem ka jongi kata kalong ka jinga per ngam kwa banong jinga per ka Easter lane ka pasca ka de ka continuation ka de ka jingi ai teng na do kata ka por habala kaya o Jisu ha Bethlehem ha do ka jingem pait ba nanta pade laisne mu Jisu ula yat keleng ula yalap ula hikai ula pinkoit
ula pen pau ke jing sengulam ke jengu ya ki beriu ula leki kampela ki babun nak benda ban wanra ke jing tengan nak benda ki beriu ki ba syam ki jenge ki balai por kom lai pojait nang ta pade u kwa ban kedau bang ade kum u beriu habaro ki ngalong u jisu kwa ban tu angi ngalong kum u beriu habaro ki nak ne kedau ngaru ngala syashatam ngaru ngalayap indra kajing per kalong ngala mipat. Man kapol niyo semua kini Good Friday. Yes. Good. Ya. Why not bad? Good. Baling yung bad Friday. Ya, kane kajing kili kakit jumu shisha. Mo kidon kitian hakiba kiyong sorrowful Friday. Sorrowful Friday. Kamut ka Friday ka sngito diang kapas ngusi. Kidon kikinhun ki bawang kata karukam. Henry hangne pat fareng ngiyong Good Friday. Kasih pada ngiyong kasngito diang bakuit. Holy. Ta kamut ki jai binri paper kidon laka jong karukam banjer ya kane kasih hakabau Jisu ula iyap. Ladang ngiyong Good Friday fareng kamut kadai kasngi kabala wanra ka jing pinim nagabenda jongi lingba kato ka jingyap jongu Jisu halor ka diang fana nagane ka daw ngiyong kadon hi ka jing mintoy kadon hi ka nong nagane ka daw ngiyong Good Friday ngiyong kasi kasngi to diang bakoy kamut kadai shisha kasngi kabalong holy ngilaban nong Jisu adian baula yem hapta jongi mau pade ula pinkuit kumbanong no ula pintemai kumbanong no ya ka jengim jong kicait pinri baro na kana ka daw ngiyong ru kasngito dieng bakuit kidon gebe pat ke bong mo kasngito dieng kabasnusi namor ka be liang namor ba ka jait pinriu Israel kato ka jait pinriu wat ladaki latip lupa ya kajutang barim kaba hakikot baper kila keren lupa siapa ngumesia uban sawan hapten jengi ban sius pa ya ke Pyrthei abau Jisu lawan kim sim langit kila kintai tiu wat lada kila yuiru bun ki kamfela kila yui bun ki kamfela ki bau Jisu lalemo nakabenda ki badeko nakabenda ki matla nakabenda ki pang kato ke jimpang ka pasyurke mo ki basa nyang lengkot kini baro ki lale la kataru kumno kane kalong ru kajing mayamo mystery of evil ngiyong kibri kum shimla pdiang yau kila kintai diau nakane kadau don gibawong kasngi to dieng kapas ngusi kinjin dalakwa bahwa baro akata kapor kamut upai di Israel namar ba Jisu ude uju mo na ka jait pinri uju ulawan ba kibriu la jong kumbangi pulero ka gospel jongu Yohanes ulawan hapteng la jong badu gibriu la jong gila kintai tiawu kum taru ngiyo pule te naga daw ngila banong kumba don ki jait pinri ke bala jiet ban kot ya kane ka Friday kum kas ngi to dieng ka basmusi Tang lah stu. ya Te padar namar ba ki kentat ni pila ong mentan ba i kentat kinong juhi okay pila yo on puli ka Torah Torah aka jing shisha ngi abang ngala pule philosophy ngala dei ban pule kindiat kinsoit kila hikai ngi syapang Islam in re the text kamut aka curriculum kejungi abang ngi pule nakabenda ka philosophy ka ba la Islam gidon philosophy kata kapor ki batai nakabenda jungi syapang Hinduism Buddhism Islam Sikhism kum terter te kila hikai ngi in re ngampat pule ya ka Quran ngampat pule ngampat pule kinre kidon bun ki lengdo ki bala depru PhD in Islam studies kidon namar baki kwa ban tip syapang baroki niamu te don ki bala pule syapang Prophet Muhammad bal kato ka Quran ka jumu inre ngasimat mo LSE ka be kasngi ngadai ban pule anu mal beli ba ngi dan hani hapo shalom bun sin ni imo padar ba kadi ka we ka jaka ka ngalak banong ka ngi tenat ba man ba kidan la ka jong kini ki jingyer ki jong ki riu ki duik wi ki nyam
lada kidi ki Muslim ki Hindu kani kadi ke jaka ka ba let's say ni ailat ni kiru ni yo lang shipara bani dan lingkat bat kiwe ki niam lada kidi ki Buddhist ki Muslim te nomor kata ko mane mo mo fi ngakwa tip nomor Blei ba ling kini ki Ju ki bala kha ujisu hang tu kim nge te kim nge Ujisu hi uong uweyu prophet badulong ru prophet mo uweyu prophet umio puram hakasnong lajong ulong kuni sisian na marba ujisu lawan Nazareth but uyui bagi beriuha Nazareth ujisu laghe ulasana Nazareth lakayo Bethlehem shipor ulasong ha Egypt don gebawong blese ulasong in renews nem hading kata ulawan Nazareth Tegamut ulaghe ulasan hangtai poro kila itu yau namarba udei ukunjungu karpendar ujasap udei karpendar tegamut ula klempep ula yarap ya upa man shna kineki syuki mieg duli kum terter patula julait klempep lembadupa bandi kitu kitiar ke ba ula yo man shna dan upa ula yo man shna te kibriu kila itu yau te aba ujisu lasnang kejengim paid ba pade kiang ne ude kunjung uwe karpendar uwe mistri diang nang no uyo kat kane kajing start bad ka gospel ka wong kila kintait yewu teng kajiaru mo ngem kwa ban pediang lese ya uwe ubru nomor bangi pet ya ka family background ko jungu mo haba kum kanuksa haba ngi jiet partner bante galongi long sem mo Kion kidon kibong ne pat umdon qualification tengam kuabenne shimiawu kum kakurim nane kum ukurim mo kidon kibong ongkom tamo kibe pat ben ban kiong kam lele une ulong businessman udon kasap ude u MLA wat lada shimla pule kum ta ter te ngapat ngam don kibrikin sawang kum ta no problem ban yo shimiawu lane ban shimya ka kum ukurim lane kum ka kurim ndre kidon kiba ong keno kamtam mainstream India hakabang idon kito ki Brahmin bat kito ki bepat ki jait ben riu hangtai tedot uweyu Brahmin un nom yatho ki bepat ki Hindu hi inrena na ka kinuhon ka ba pok ngilaban no kalong kumta kiyong gim kwa Brahmin ude banyato kaweka Brahmin. Mo, kamut wat lada boro kilong ki Hindu ru kini ki Sudra batawai kum ta ter mo kidon kito ki group South League group kim kwa. Te kalajia rengkat ba ki pai di Israel aba uji su lawan kila kintai tiu. Ti mo makihi kila khan tu la makihi ki kentai kalong bersosi kin kajing long Kristen ngakwa ben keli pada kajing long Kristen menta kalong kumno hakaliang jongpi menshwa menta kawai kabang ngayui kalong kumne kapten kanu ka kinhun kidon barabor kibriu kiba riu Blei kiba Shoreham kiba shimpenda ki jingene yang baper kibalong actively involved akaban piniait yaki program kibalaban don akabeka diocese lane akabeka parish lane hapten kino ki balang kiba mangingidon probor ngiyui kibriu kiba kitkia baha bad kibriu Bleiru kumjuru ngalasong ngne binta bunsnem parish maulai ngalaban kran sapanga parish maulai mo kapa isongkon kabariu Blei nganai fi kanuksa mo minshwa ngila jubu akas ngibalang berdepe kata kalong kajing stang jangkapor land ngiong kajimpin kerena kabenda kata yo bakuit kajimpin kerena kabenda Good Friday kajimpin kerena kabenda Easter kato kasngi berdepe minshwa hangne parish maulai jongi ngila jubu artiliki mas kawai kamas min step kawai janmin nanta pada ngioi kajimpun kibri kibayawan nakane gadau mendang ibu sautili kimas kawai kanuksa mo kane kaju akas ngi palei bakuit kamuchi sngi shuwa kajengap jongu jisu ngidon kajenglen yang kabakrepang menshua ngidon tang kawai ka mas bakuit mendang ibu akas ngi palei bakuit min step kabalang kamshaban pulai kamas
Nak kena kadang ibu lai teli lai seteng, san seteng, inyu seteng. Ibu lai teli kimas. Kum juru, ka Good Friday ibu artili ki jingleniam. Kane ka kedeu ba kibriu ki tur syai mane nakabenda ka jingleniam. Kilong ke bariu Blei. Kibriu nakabenda kibriu hangne Blei ningkong. Blei ningkong. Ki Shania halor Blei nakabenda ka jingkurku baro. Te kamut nga simat nga don bok banyot don ha mulai. Haba yang la syapeng kintang lendo first appointment ha mulai. Frapo wei, frapo war, frapo lai, lai snap. Nang tapade ngalalait nakabenda ka jimpulai kum tatarter ngalawan 5 biang 97, 98, 99 lai snap. Nang tapade third inning Arkajar Hinrio ngalawan biang hadu minta. Kamut arpos nem kelayai. Laisien ngadon ha kena ka Parish maulai. Kamut ngatip hi syapang ka jingri Blei jong kini ki priu ke badon hangne. Ngatip hi syapang ka jingait. Pa ngatip ru kumno ki kwa uwe ulendo haba don ki papang ban lei don tap. Kalaban long ka lengkus nem jong ka jingyap. Kalaban long kawai ka happy celebration birthday jingyato kum ta terter ki kwa ba ulendo u late u ai bin siem u pen shlur u duai na kabenda ki kwa ba ki kun ki don examination bangi duai na kabenda ki to ki kun lane haba ki don ki bapang ki pesitom ba yangi resha hospital banduai lane what minta kasngi ngalawan sya arcaka nomor baki bu ki paya mo foundation jong kaing kasem te ki kwa te kamut angne nga simat nga sngo ba nga don bok bantre haptong ka we ka kinhun ka bodon ka jingait ka bajuliu ba te ha Meghalaya jongi ni don bok ngalayo ban late pro teng sya ki Parish paper banai retreat banai program amtang ha nong stoin jawai ngalai tru sya tura tengayui ba hapteng kini ki kinhun ki jongi kasi ja India garo ni don bok mo ki briu ke ba pensiong nongrim ya ke jengim ka jongki halor ka jengait halor Blei. Dada fikirli yang syapang ke bepat ki jaka kadon berabor ka be ka cycle shipor ki basharhem nanda pade shipor ki kletno ya Blei nanda ki 15 biang sha Blei te ngalayoi ka jengait ha Italy ngalayoi ka jengait jong ke briu ha Germany namar bangala 3 ha Germany ru ha ka Parish aka por syuti abang ngidon syuti kamut ngi pulai ha Italy aka por syuti ngilet bantre ha Parish ha Germany ngalayoi ka jinget inrei haptengki samlapade ka jingtrot kadon akito kiri inrei ngaken mau hakapor katoka covid ngalayoi takikmat la jong kumno ki samlaru hakiri paper jong ka Europe ki wan man manaya Blei ki don ru ki ba dem ko siu ha surakuru ba namar ba ki don kito ki wesai di chapel ki duai kamut ka jengi teng ka telot ka suai ka dot ka telor in ekonomia mo kan omia ngaken mau kawai kasngi uwe ubriu ulawan syanga baduang fadar ude katolik mo fadar ngalas mai balong u Kristen da ka mulu da ka ding si por ngalayay sakma hato ngalaban 15 na ya mula kili ngong klempet pilaban 15 klempet pilaban 15 nang tapadeng idon katoka idon katoka sakramento jong ka jingkela ka bumut ngiyo man pinyasuk yala de bandu Blei te ula hun hi ado kata-kata te kabangi kili siya pang kajengit teng ki don ki batlot inre kata kalong sipor ki briu jengi hagene kelum ki wa ki strong baha ki long ki bajuli baha ka jengit kum juro ngidon bun ki leiti kamut ki pait ba ki bakit kiaru
naga benda ban nai min siem ban penslur ban yarap gitu ke ba trot ka jinge kataro ka be ka jingsem ka jonga ka ba kitjumut adu kata-kata tang ki lengdo tang ki reuniam ke ba kit kia naga benda ka jingit enre ki pai baru ki kit kia naga benda ka jingit dan ki jingye ba philalap pada kat no ki experience pi jingya lenti jung pi kat tu shar Italy Germany wat hang ni ru kawai nga yoi kalong kane sisian bangit tip kak tien jong ke brio kamut ladang ilaban keren kak tien hang ne kasi ha Italy pada Italian hang dai Germany pada German sisian bang ilaban keren kak tien jong ke brio kasuk kan nom don shu kato ka barrier habdeng kajait pin riu but mangiki nong yalap jong ka gospel inre ladang ngim tip ki riti ki dustur ladang ngim tip ka tien ka terliech ladang ngim tip ka mentality jong ki briu kum ta terter kalaban don ka jenge nga simat nga lahun hi jurut hakaban trei kino ki jaka syakeba nga lalet ngala trei ru sisnem siteng ha gohati mo nanta pade nga lalet ru Arbanayisha garo ngala ko aban keren kindiat garo namar ba kidon ki garo ha Shillong kidon ki garo ha Guwahati tegamut kono ko chaka hakama mangingi elit lada mangingi smutu iya ka jinglong jong ke briu bad ngi deban tipru ki ke baki smutu nat tegamut ngilaban pintulun ya ki kam ki jam ki jongi klam dodon kono ka jingwet anu mar Blei bang akali fi kata pada galong ba ngayas dang ban yu i ba hamegalya ni i ki bon pha ki jing e ka ba mentang yu ya i ki khna samla ki jongi nadu ma ong pi mentan hamar pikiran mental kar kom jingmut jing perkhat kala ki jing e jung ki khna ban yu kam ka jing kenre jung drop ka jing bam sap te halor kini nginle kum no phara kane kalong kabai ka problem amtang ha Meghalaya ka deru ka problem kum Mizoram one example ki mi ki pa ki penlut pisa teng ki mi ki pa ki pharu ye ki shabar Meghalaya te kamut ki pule ki pentbit bhai yalade nangda ki wan phai sha kajaka la jong but ki wat kam but haba ngi miokam kato ka pendu jingkramen ya ki samala ki jongi kalong katkum ka jingsngo ka janga most natural belada ngapule ngak milinti baniokam balngam miokam ha Meghalaya industry kindiat gidona bernihat mo keto ki factory hangtai gidon ru kato katne ki cement factory hangne hangtai hinrai limited kim dabun kini ki factory kamut kabai ka liang come down pollution kato kalong kabai ka advantage indre kabai pat kalong ki briu ki don ki samla ki don kimio kam bad ki du jingkerman hangne amaulai ngayuiru haba ngaminta kajaka manong o samla ngako manong persakurin mo haba kakiau ke yui ba u persakurin mumda biang hakeliang ka jintra jinta kamai kaji maka kasmusi bad ka kawan ka jingya pai haing kasem mo ka kurim ka shus ngapja bunsian kane ka long ka jingyui ka jonga ka jingsham ka jonga maka kam kwa ban pinsusi meila jong mo te ka shus ngapjar man nomor ba teng kalaban long ru ma minta kasingi nga klem jam adian sitayo lesengen yo ki kam ki jam ngane ka daw ngidon kam ru kato ka jingya isha na kaliang boro kam tam ka kiao ngilaban no mo ngidon ga ka meeting hakini kisngi baladep but gidon ki leiti ki balawan ban pinti pingi halor kane kiong ka kiao kam dakun nanta pade kawan ka jingya pra te emtang ki samla kirang baru nakadaw ka jingdu jinggermen nakataka por ki di kiat ane ki di drog kum ta terter minta kaya ka solution
Nga long uwe u dekot jong kajingya selok Salesian Don Bosco Institution. Don Bosco Institution. Deng mintang idon ang ne lain bra Don Bosco Technical School. Ha kaba ngi yo ban yalum bon ki samla. But ngi ay vocational training. Welding, bakery, office management, air cutting saloon, carpentry, press, computer, ani kajing pun ki training ki baki don hantai. But pun ki samla kiyo ki kam ki jam. Kata kalau nggak baik rekomen pandemi ya ki samla. Mentala dangi pet abun ki cakap pet ka creativity mo ka creativity ngiyong jong ki samla ki mensua ki bala yo MSc MCom ki shu shong gumne mo ki shu shong collectible ki shu shong u bala pass class 10 u le ITI lane u le kito ki training baper na kabenda ki ba ngim don kamru ban pinlut bun pisa ta kamut kiyo ban start ki kam ki jam ki ba yarap kane ngas nu bagalong ka bai ka jingirap ka ba kraw kaba na Don Bosco Technical School. Kane ngi leru ha jawai ngidon kabay pat ka center hantai. Bosco penar ngiyawong. Ngidon ru kum kane kabay pat ha nang stoin pendeng luar. Mo nang tapade ngi leru placing. Kibal yo pendep ru kini ki training baper ki lada ki kloy bantre habar Meghalaya ki don bun ru ke ba kloy ban pediang ya kini ki samala ki jungi ki bala yo kini ki training baper. Dagamot ngidei ban intervene. Mo kalaman long ngaki rokam barit baryaru indre kalong kapadon kam ban I mean CM yaki samla. Man lagapor ngi publish ngidon kam nong hikai hangtai ngidon kam professors Don Bosco University Guwahati kumta ter kenang ba itu kipakloy ban late kilaman late ro mo ngidon kabeki University Don Bosco University Guwahati two branches one near the airport wad kabay pat Sonapur hangne ha Jorabat mo te ngidon katagalong Don Bosco Assam Don Bosco University minta bun kiyoru hangtai ki kam ki jam kamut ki badon ka training ki bala pindep MSc BEd net kumda ter kilaman yoru ki kam ki jam akito ki jaka akini kiski bala dep uwe u student jonga na Hyderabad ulawong nga please idon kam ki nong hikai hato filaman wat ngala pinbana inrei na Meghalaya Malaysia jingai ru ki don ki bam kwa ki salia Malaysia jingai mo kabay pat kaba nga kini kis nam baladep ngala I mean siya miya bun kisamala balle nursing kamut guarantee nginiyo ki kam ki jam kajing bun ki hospital minta ka Meghalaya jong iru ki don ru private families ki bakwa niyo ki nurses mo namar ba lese payet udon hangtai meira di don hangtai nantapade ki kun ki letrei kilet busha school na kilet ban shaw na ki haplet nagabenda ki kam ki jam te kimyo ru ban sumar teng kito ki bala no karta kamut kini ki nurse kila ban nai ka jingarap ka bakraw te ngalai minsi me bungot ban le nursing ki don ki balai sha tora ki balai sha nongpo sha ne umsning ang ne Shillong bun ki nursing school ki don ru ka tokot nangut ki bala le sha asamru kamut ngidei ban longru ki ba pet kiai ki bala ban yarap ki samala ki jongi mo aga jaka ban nong ngilong helpless ngidei ban pet mo kiai ki bala ban na yarap ki samla ngadon classmate jonga ubalong professor nadu 89 ngilawan lang ka juga porban hikayang ne nadu 89 ulastang katuka banyarap kito ki ba jam ki sieng ngiyong Ricketts Ministry ang niya Sacred Heart Theological College udang pet kato ki bamla banyait kedor mo kaneka ayu kosiu nadu 89 daki hajar mut ulapin koy daki hajar mut
Mentaru udang lekat ni kam kapakrau letru syamai rang syamo krawat kum ta terter yarap ki lada kilong ki badangrit mo arsnem laisnem sausnem sansnem rusnem ngila banna pen koi te kamut ki don kilat kilinti ban yarap ya ki jait pen rio kanai kalong ka badon kam ban ken mau ban shu ong ayu ngalaban le da le ru Kebuang mo mentan kani ka Don Bosco Technical School ka ba kung kile kung kini ki carpentry plumbing ini nga yaro ba namar believe tang jisuru do pe na do po nang tu hi kamot ka AI kanam la hi ban replace lani ban shimno igini ban tu igini kam te ka dei ki ka ba ka bale ka Don Bosco Technical School ki pernah nga kwa ban kelipat mentapat a little bit lani kandiat halor kani kajingdan babam sap. Okay. Pi kani kadai ke kabala suki kala pentrany. Suki kala pentrany ka jela jongi ngayo iya kini kisnem. Pi kum iwe kum nongin le kani hakano kaliak. Don kibala kili yakane yanga shisien minsuaru te lada kumba kilaleha Bangladesh akine kipanai baladep kumba kilaleha Nepal akine kipanai baladep lada ka jait benriu barok away ka yang Teli ngila banyo ka solution na benda ka to ka Blei mo jeng bamsap indre lada uwe arngot u persang hangne hangtai nyemla ban job te abangi kili kumno kito ki briu kila note ke bala kila shlur ngas ngulungo kumno Nepal kila shlur hado kata-kata batu kum juru Bangladesh kumno kila long ke ba shlur ka pins ngulungo yanga hangne padde ngila banong ki briu kilong very tolerant very tolerant ni kaprep lese ngim kuah banle eru halor kane aku juga por ki don ru katokon nengut ki bale baha mo ki don katokon nengut ki nom sinshar ki ba yarap ki bale baha mo ki ba wanra ka development mo minta baro ki pecha asam asam ka jing roy ka par kapasur ke mo bridges flyover ka surak hospital health center developmental project ka ba u chief minister jong ka asam udang le kalong first class mo te kamut baro ki jait benriu ki de ban ken mau lada ngi develop ya ke bepat nga simat ngan yo no nganai fi ka ba kanuksa Switzerland baro saudong Switzerland kidon kibri kibadon kibayam kamut kito kiri baro kilong kibarius pa mo na kata daw ka Switzerland kayo ka jingnong kanong kabakraw kumjuru ngide ban kin mau aba baro kibadon saudong jonga kiu mo haki binta paper kay melang salang baro ngiyo kajing mentoy kamut kinom sensar kide ban persangkat bala ban lebaha ya baro ki kinuhun baro ki jait benriu pati kide ban kin mau akata kapor ladang ada balap ya kibe ngaru nganiyo ka no lada kibe pat baro kilang kepoduk kamentoy te nakana kadao ngi ko ban pet sha ki ki ba ngi shem ha asam ru dei bang phi para asam ka di ka we ka jela ka ba la poi shakmat ha kaliang bunsin rungai ya ka kom sumarte ki bopon ki breu ki balit nangni na po meglea ki le chapo asam bali sumar kin ka di ka we bol kumbang phi mentan Switzerland Singapore betang kom Singapore birit mdani na do ko por men shwapat pe kirala kum no ban airport ka jungki ka bopet kar kom khoj subali ka jaka jungki ka ba
syakmat melalui itu halor kita. Kami. Ti hadar. Lada ngalaban nong rusa kawai ngimdon flyover. But gidon kibawong ngimdon flyover nomor ba earthquake zone. And earthquake kadon ruha Japan. Mo te ngidei ban shna tunnel lane flyover ha Shillong ru. Kat kum ka jing snow ka jonga. Lada kibai pat kila balai ngimla. Mo Bad kabai pat kalong haba ngistan ka development kidon ru ki papintut. Kataru kalong kabai. Oh, gede. Kataru kalong kabai ka problem. Ya pe ya katupat parar. Manu kita berpentut. Manu ki kuat berpentut. Te nga IFI kabai ka nuksa. Mo. House name Hinripo Hinyu Caledon na Calcutta Shadu Bongai Gaon broad gauge. Inre na Bongai Gaon Sha Guwahati meter gauge. Kamut ngi de ban hiarno na ka train nangdangi hab mare daki sundo ki tiar ki jongi ban yo jaka ha ka meter gauge train. Kane katno nem kala jia kane. Tat hadu Indira Gandhi kawong ngakwa ban yogi haune usnem broad gauge na bon gaigaon sha Guwahati nanda padde na Guwahati sha Tinsukia kala hong kumta. Kalajia kumno bakam don truck. Kine ki brio ki baladon ki truck maki kila siu ya bun ki brio hang ne hang tai kenang ba kato ka broad gauge kanom one sha Guwahati. Lada kawan maki padde kidu yaka ayu yaka jimintoi kidu mo kanong kinom yoshu. Kum kata kajia baro ki jaka. Kin sadon barabor ki briyu ki ba yui. Kumno nga shimat ngalaban yo kajing mintoy. Kumno nga shimat ngalaban yo no. Kamu kidon ki briyu ki ba kloy ban yarape nga kin sa siu yang nga kenang bangan sa pintot ya bun ki eke. Kane ka daw piti pi minta kane ka aparsilong 4 lane Kala simpor kat no minta. Namor balai namor baki ladon ki bala pentik ki ladon ki bala pentot kum da ter. Henry ngide ban kin mau abadon communication baro ngiyo ka jing mintoy. Bad ka sarkar ru kadon ka obligation ka deiti ban wan kito ke ba pentot. Namor baki don ki ba siu ya ki ba ipat bad ki ba siu kinsa shom shadien. Mdon batip mano ki song shadian bad kiyai minsiem bad ki ba playbo kiyo jingmintoi bad kalong kumta ya ka balaji apo asam bunsnem shua ngakran syapang indripo hinyu kato ka jiaru haptan jongiru tengi de man pet mano basiu kanang bakidon ki ba pendik lane ki ba pintut lane ki ba long dieng pinkiang hakaroi kapar ngimdei bandu ki dieng pinkiang habadon ka roi kapar lada ngimdon disiplin kamla bandon ka progress disiplin ka wanraru ka progress ka hok shindik shikintien ngiawang brabor ka taru ka wanra ka progress te nagane daw ngi habudien ya kane but ka value education ka mamangingiyai. For example, ka school, ka college, value education ka ba kinong hikay kiyay kabadon ka mo do kata-kata. Kalam da ay ka value education ngimlaban niya siya prang ngimlaban kyu Iran. Ot kinong India ro jongi kibatray hapo Amerika. Pagka discipline. Ragiwan syuti come down discipline. Namar ba kitip India kamlele lada come down discipline ro. Inre antay hapo Amerika. Kin kan mo re Germany if you don't ka license jong fee lada file kano ka mistake kibu ka license black dot shisian ba kidon katlai tilli ki black dot ha ka license jong fee fimlashu banya kali baro cylinder ka jingim ka jong fee fi hapsiu baro katlai sien inre hading katlai sien fimlashu banya kali kamu discipline Kim don kiba cross ya kabe ke sorok dada kiyoi
yellow light. Kin up. Yellow light kamut kin up. Mo kiti ba kadai kapor ban namar ba kan wan minta red light. Ndai na du ba kapau ka yellow light. Haba kapau ka light kaba stem. Ki sange. Kin nom yai. Kin nom yai. Zebra crossing. Lada don pedestrians. Kin sange. Kin nom yai. Lada ngilai Shah Civil Hospital ban cross. Mo kadon kasi para lain hantai ni kim don kiba stop lada kiyo iba nga mud ban cross te ngi hap kot lang sau mo san mud to ngi leit lang te kamut kisha kalong kumta kawai kalau ni pada pila pen plik mat hadin nang ta ki dan ki babon ki sembo perkhat pila the hagani ke studio bentar singi sutanat ba ti panar ngakwa an poipat kawai ke benta social media kani menta kala longkum kata ka addiction ka bakinado man step hadu damit ti kamdan shu kata ka control lani ka jing bat mentek lah kamru ka happy fismo kumdo ki don nakawai kaying ki balai picnic upa kakmi bad ki kun saungut ki leisha restaurant lese lana ki leisha golfing lese ki leit picnic yong kanang ba jingyatli ka jingit market liang ka banyo keren ni ai we pat enre baro saungut ki leit daka mobile bad ki shong restaurant ki order ya ka jingbam non bakren ha upa lane ha kakmi lane ki bakren ha ki kun kim don ki lalai picnic mo bantay kalonging longsem ki lalai tangtay nakabenda recreation family building kumta terter henry hadu kawan ka jimbam kipet ka to ka mobile kumba viyong kadai ka addiction mo hagapor covid mo online schooling nakanay daw baro kikun jongi kilayo mobile mo hagatagapor hoy kiladon kam hading kata ki ai teng kim buno mo tegamot ngiyong social media aga jingsha kadai ban pinya jan ya ki bai pat changa social kamut kato mo kem nga ya fi mafi pade ya nga upa kakmi hakikun kikun gikti ha upa ne kakmi ban pinya jan in res ni bok ba ka social media ka penchengai teng gibriu nga don appointment mo but nga pila kot yang nga appointment nga rung sa office but phone te nga de ban hap mo nga lalit na kabenda lese ban kren ha officer lese nga lalit ban kren ha ki headmaster headmistress enre kata kaporo mau uyo maka kayo phone call nga pade nga syusyong kamud kata ka buram kabade bandon ye fi nga lakot fi wan interview dan fi wan ban kren hanga to minta ngan sa switch off ya ka phone ngam nget akene ka silent mode ngam nget nget ka switch off kik mi kik pa ki shep tieng namar bang yos neuro teng kidon kikenari tru ki bala penyapi ada de namar ba klaim yo ka mobile ka barem kum darung yos nyo kim da hun ban yo ya ka mobile ile ban yo ka ba high standard mobile 50,000 70,000 mo ki ko ban yo te kik me ki paro kilong ki ba helpless in rei ka wei ka daw bale kik me ki paro kim nud ban nong shu nindang idon micro family mo ngalayui ha maulayru ki balayato ha kini ki kasans nem baladep mo ki balayato ha kini ki kasans nem baladep armut kikun dane yuwe kamut ngiyong apareng pampering abadon tang yuwe dane armut ki aili mo ya kikun kabafikwa pio mo menshua ngidon frangut Nrei ka jingpelut kam dabun benda iwe
Indre wu yalam so pongot ki classmate ki jamu ki shuang mami ngan yalam so pongot bandisha. Mo menshua inan perangot. Nane nga dei ban ai kasha hangtai a school. Kidon gibe pat ki bawang. Ni haplek sha ayu excursion. Menshua ngi le chalu go hati mo excursion. Ninda Nanda ki ko ban late excursion sha jengai ka jimpilut ka pasurke te kamut da ka ba yo small family ka solution kambat don kin salong ru ngiyo nga fareng selfish abadon tang iwe kilong selfish exceptions kidon barabo exceptions kidon re bunsil ke jia abadon tang iwe ikun mangi kumukpa kum kakmi ngiai baro kie but kile kan bamon bad hading ata kik mikik paro kim nochu ban nas nang ban karau ban kim tu ban nong kokun kane long ban le kane kade kalendi akaba phide ban ban yai Tingin nila no para manta. kamut kik mikik pa kide ban tip kumno ban control ya kikun kichungi agapor meals kum kanuksa habang isong ban pam kun put away the phone and come banya pam na kumno hadu katang yakane ngire ban ong lemda kumda katoka family bond kanom don shu kat kum ga jings nu ka changa family bond ka long ka badon kam hadu kata te lada kikmi ki pa kilong ke paslur baha ngila ban job la kumno kendiat kin soit kane ka problem ka ba mangingi shem hap tangki ki khun ki chongi mo ha school ru habadon ka break kam don shu kata ka jingya dei bat ki bei pat ki shong ki chaka paper ba de ki shong ya ka phone kalong ngalaban nong modern technology ka don klempep ka jingya rap in rei nga simat nga yui ba nagabanda ki samla padde nagabanda ki kunchungi padde kilong kumpa fiong addicted but la shisien pa ngilong addicted kamlong shu ka jingya rap kalong ka jingma nalor kata in the media kidon ki babaha pat kidon ru ki bas new kena uba shipos nem kidon ki ba kambat dei por nagbanda jongoban pet kambat dei kapor nagbanda ki badangret ban pet kan sapoy kapor haba ki dei bante inre lingba ka media kiyo unnecessary information bad kimpatlong ready banyo pidiyang ya kitoki information kidon kik pa kiyong mo kulong pipet tang kane ka children's program kabaha mo kiyopet children's program very good kum kata lada don kik pa kiyai jumut habaro ki benta jangka social media ngatarai ngilaban pencengai ya lada la kumno kendiat kin soit na kane ka juma na kane ka shankavia jangka social media Setanah parar bila ai gitu kiwi kila long kum ki lesson te wat yo kum yangar kum ju nomor Blei ba nga kum long kuparu nomor menta kum ong te ki kpa ki la long kum TV ki khun la long kum remote control te kala long kum ki la control le ni ke te parar nga kwa ban kali menta pat kede ki benta ba nyu i ke ni ka thma ba ja mo menta kani kadi kena ko konteks na syabak Israel US buat Iran hatu mentah ke jingek kumbangi ya keren bagi pulih holy war hatu ngilak poi ha katu kapor kabangi ong holy war lani World War 3 nang ni syakmat holy war ngatarai ngimla banna ong hakata korukom ane kalong ga jing snu ka janga namar ba ngi de ban ken mau ka jing julor melaban mudur ka jing julor ka jing nyap ngi melaban mudur ka jing min song ngi melaban mudur famin kamut kibriu klamio bam ngi melaban mudur nanta pade ka jing penlut tang jong ka keri jong bun kiri ngatarai lada mintang idon election mo
West Bengal, Assam, Tamil Nadu, Kerala, kumta tertering ka election. Mariadep ka election, pinyoi ka door jong ka diesel and petrol. Pinyoi. Kamut, kiba shem jinge, tang kito kiba syong hangtay, Middle East. Tang kito kiri, ka Pyrthei borok kawe. Ngin sa shem ka jinge ka bakraw. Social media ka kran ru halor kane. Mo India, China, Japan, kine baro ngin sa don na ka jing kordit ka bakraw na kadaw kane ka tuma. Nanda pade. Kalaban longru kat kum ka banga smutu abanga yo ban kran bat kiberu imat USA kim shim latip ya ka bor jongka Iran. They underestimated kato ka bor jongka Iran. Mo abastang Trump ula perkat arskila dep. Arskila dep in minta us mutu ba kamde ka pasukan do kata-kata. Kamut ka jings niu kabawan melawan mundur. Mo tang na marbang ngimyo petroleum in boom ke bepat ki daw ka pollution chupet ya ke TV ka pollution ka tadem ka bumi ang nengiwang gide bantung ya ke dieng mo ban yo fresh air in minta pet katobaro kapar kapur sya na ka bekari sya ka bepat ka ri te kamut kane kawar kalong kumno ka disaster ngilawan no ka disaster ka bakraw mo Israel kamkuaru kawe kari hangdai hajan kabalong kajimana kabanda jongki te na kanai kadaw ka Israel kalakwaru banyo ya kajingarap jongka Amerika minda kakwa banyo ya kajingarap jongbun kiri abastang maki klemyo banyo fuli jumut bagi bepat kiri minta abas kiwi bakalong ka problem ka bakraw te kiyong to yarap kidon ke bam ko ban yarap ru kidon ke bakloy ban yarap ru te tagane ka daw banong kano katuma kalong holy ngam sngo mo minta ya kabang iyo ban experience na kadaw katuma ka kadaw innocent people kikintay kikulong mo baro lado bad kum juru kito ki samla jong ka por minta kim don shu kalawe baro lado na kanay kadaw ngilaban nong ba ngan sanud banong kumbau pabukuit ru ula penrem ya keneka tuma ngam yai syaprang sakin dia tak bohong kalong kaba katim katala ngilaban nong it's a curse keneka war kalong ka curse na benda baro ka Pyrthei mo na keneka daw ngi hap persangkat bala ban pinsangeno shu Petro Russia Ukraine mendakat nosna Day. Israel Gaza kat nosnem mo teng istang gabe kat tama badingi perkat ngila ban pinkut na dang shodong iyo ban pendap na dang shodong habdang sitayo artayo henre kamdeshu kumbangi ya perkat na kanay kadaw shua bangis dang ngide ban pek bun ki jinat jong ki kam ki jam ki jongi jong ki action ki jongi lemda kumda ngi poi shaka jima ka bakraw nakabenta ki bepat nakabenta iyalo deuro mangan dapet mo padar ngai ki kelung ki kena ki school ki hospital dangi pe Gaza kala long kumno bentah ni kumno ting kumboong ti ka thma kan mon ra yanu ino ka jing job ti ka mon ra jing remlut tung ini pek tang kitu ar bentar revolution kendiat buat exorcism aku bentip batu exorcism kedek te menta lano kan kut ka Pyrthei ni melawan no kat kum ka jing sngo ka jonga okay akito ki por ngiong gane kalong kawai ka rukum ka ban kren ladangi pulai ketap ka jing pin pau
Lana ngi Petru kidon aka gospel jongo Markus kalanang kapakat lai aka gospel jongo Mateus kalanang kapang arpo lai aka gospel jongo Lukas arpo we kumda ter kidon bon ki ke syapang ka jingkut jong ka Pyrthei Henry Lano kan salong uji suhi wong mo mau teng ukran kumu brio mo teng ukran kumu Blei te wong ya kane tang Blei upa parang jongau tepu i wong kata kalong kawai pan kin mau kabahar pade wong ka Pyrthei kan nomkut tat hadu ka gospel kan poi ha ka Pyrthei barokowe kataru jisu wong atau ka gospel kala poi ha ka Pyrthei barokowe ngatarai kampat poi ha ka Pyrthei barokowe wat ladang ngidon ru social media ru abang yong ka poi kamut ngiyong ru ngide man pediang ru ya ka gospel nga simet ngasngu ladang yong bau Jisu they King of Kings Lord of Lords ladang Jisu they CM jongki CM badu trai jongki trai kata kamut kan poi kasngi kat kum kacing sngu kaconga kawai kasngi ki periukin seperti yang yu Jisu kato kasngi pada kajingai namar bangi i menta namar Blei nga kumni panar bangi i halor kini ki Instagram reels ki Instagram ni i ba ki akren jaj pejat ki jing tho ang to kin ong ba o kala jan wai ka Pyrthei kini kat kani ka thma kani ban pen sedang kan sedang ban suki te halor ka tu gen namar kata na kali na pi nimla banshim baro ki ke literally ka pamangingi siya maka kot jing penpau kum kanuksa lana ki bai pat ki kot baro ki ke nimla banshim literally mo kintian ngim laban shim mo kum gibriu kidon ki bang ngim tip ru mo ngilong limited ngim laban tip baro ki kamut minta ban pinshai rane ban batai ki ba mangingi sham ki kod jong ka bible literally ngatarai ngin sa sham ki jingelim da kumda mo minshuaru gibriu kilakran mo teng kiladon kineki klam kiong man la sis pasnem kadon ka klam kata kapor don ki bong kane ke de kecimkut mo kapor ka tema kiong World War 1 World War 2 kiong kane ka long ka cimkut kapor ka covid ru ki don ki bong kane ka long ka cimkut nga sngiu ba Blei kwa ban pasiaw akishkor ki jungi lebaha wat yait kulmar wat yait sakma banti briu banti Blei kane kalong kaba ngi hap ken mau kamut Blei ladangi ko abanong kato katien Blei simpat ingi malakapor kenang bangin kelaka bumot nang ta katien jong Blei ka ongru Blei simpat nang ta upin koit biang te kamut hateng ngi don karuka makaba yangi kibri kibalayat wer kibalay sakma Blei utan yangi sasisien syakalindi jongka jingba syapang kene ka exorcism nga ko panay jumut ngidon ubayu father ubala pule arsnem halor kato ka topik udon ha umroy mo but ubishap ula buya wukum ubadei ubadon ka bor ka ba kerpang naga bendaban le katoka exorcism kawai ngitip uksuit udon kabor jungu dusmon udon mo Henry kabor ka jungu kamlong kaba kam krau benia kabor jungu Jisu Jisu la pindu kumbanong no lengba ka jingya pat ka jimipat ka jungu ya kabor jungu bamen lakataru udang yai tre but you don't come banchania halor kabor kabatuit kabawan kabakirsoy na Blei jungi na Jisu kani padara panjing bit di kani exorcism mau namar ba ula pule bisa buang pesane ya fi nga bu kum main exorcist hakadaisis ka jungi kaper na aba minta kidong kibri ki bawan sanga ba kiyong yang suma father duai kerpang namar ba ngapang shitom kata kaper baklabak na kaneka exorcism kamut uksuit uteu kummo ya ubriu akapor
kabor ka jongu but ki don tang kindiat ngut ki badon kabor ka bakerpang ban be ya uksoi ufada sngi uladon kane kabor father sngi silvanus lungdo uladon kane kabor menta une father ru udon kabor ka bakerpang te ban pinchai padde lese ka be kasira da filaban kot yewu ngatarai kanno kane kalaban yarap namarba long ubat tubit akatoka lain kane kamdei ka lain ka chonga kamdei ka specialization ka chonga nga kane ka daw nga ai chumut ban kot yewu kerteng father Jude Ti panar ke ik message ka jong phi na ka banta ki ba pet Easter nga kwa ban yo to kalong gaba kit chumut ladang ipet ha baro sautilli ki gospel kim don kibale yui ya ujisu kat ba udang mi na ka krep don bayui mo indre haba ujisu la kiu shabneng kidon bun kibala yoi minta ka ba pinsulungo yang kalong kane syapang kato ke jingkyu jongo jisu shabneng tangulu kasu krem kebe pat kim krem kamut o Mateus o Markus bodi Yohanes kim krem syapang ka jingkyu jongo jisu shabneng adien ba ula mepat mo si porarpor ula hikai ula sangkilang-kilang kum tatar nang tapade wong to saki nga saka parte barokowei nang tapade ula kiu syapaneng barokile yui kum banongno inre ka ba ula mepat kim don ki bala yui inre baro sautilli ki gospel ki kran syapangka jing mepat kamut kiong baki la yui yawu Jisu ubala mepat na kibayap badu Paulus pakuit aka city ka jengu syaki korin duong gumne lada u Jisu sim lamipat ka jengi kalong ka papulang kabam larkam uong kumta minta kaba kam kong sana kana kapor na kabanda jengi ban kin mau kalong kane kayai kaba u Mateus Markus Lukas badi Yohanes ki kuaban buak ma jengi haba ki narrate lane haba ki kren hangi lane katho katar ka jonggi kadei syapang u Jisu ubala mipat kai kabaki ko ban na ikaingi kane katkum ka jingsnu ka jonga kalong ka badon kam ban kin mau dengong te kiong gumne ban yalap ya ka gospel kalong ka badon kam ki bela yui au Jisu kila mare keleng ka gospel kawong kila mare brand ban ya tu ya ke bepat u Jisu la mipat kamut mangi ki ba itu ya ujisu bala mipat ni de bani alap kane ko kubor baba ya ki bepat kane ko long ka be ka jingi kai ka ba arpade ujisu la kran chapang to hikai ki baro ki ke ba ngala hikai fi kamut ka jingi kai jung ujisu ngi sham ha kito ki gospel kane ka jingi kai ka ba jong ujisu ni de banai pateng ya ki bepat kum juru mangi ngi pule ha ki gospel chapang ki sakramen paper mo baptisma kum kanuksa uji suwong kilet pelong ya kibrio kisemran jonga limbaka baptisma ukren ru syapang ki bepat ki sakramen dukum ka Eucharist jing flakum tater kamut ngide ban sutu ya ka jing koridor jong kine ki sakramen de paper ki ba pin ya jan yenga sha uble kane kalong ka badon kam ban ken mau ka ba saupat Jisu ula batai nakatien jongo Blei baru ki bala jia kamut ula batai ya kaba Moses ula wong ya kaba ki prophet ke la kren ya kaba kinong do jong sam ke la kren rupa kini baro Jisu ula batai ula pensyai kat ba arngut ki semran jongu kidang yai linti na Jerusalem syai maus halinti ula pensyai kamut ngidon kam katien jongo Blei kaktian jongo Blei mangingi syam kasyarak kumpanong no nakabenda kajinyait linti kajonga sakabay ka mangingi syam kalong kaba nakabenda jonga kalong kaba don kam ado kata-kata kadon kajingyawan lang u Petrus wong ya ngin yalet ban kwai doka te bun kialet nantapade u Jisu pau hangtai u lakre breakfast nakabenda kitu ki senran giba la persang ban kwai rekim simlayo u Jisu la kreru ka breakfast kabay pat kasien u Jisu la pau baduwang hato vidon ye ban bam bad kila ayu ban bam
Ngi pulai bunsian baki layo ban syong lang ban yakrang lang kum da ter ngi mut banong kadon hi hang tai ka jingkmen kadon hi hang tai ka jing ngobang jong ka imlang salang ki briu kiawan lang kia syong lang padu jisu don hap ten jong ki te kamut kaniru kat kum ka jing ngo ka jonga ngi de ban ne pertu bot ka jing koridor hakai melang salang ban pinire bat ki para briu kumba u jisu u lale sakawai pat kaba mangingi shem kalong kane u jisu wong kumba u Blei u pamneng jonga ula phayanga ngaru ngapayevi kamut ngide ban kalong kedur kadar jong u jisu hakano kon bacaka kaba mangingi shop mo kalaban long haka office kalaban long haka market kalaban long ha school kalaban long haing sem nga de ban kalong kedur kedar jong u jisu namar ba u jisu wong ya kito kisenran ki jongu kapaya fi kumba u Blei u pabanen jonga ula payanga sakawai lese kamalaban yarap ingi ru kalong kane u jisu la kedeu kadak jong kedien prek hang ne hakikti hakik chat bat hakakrung ula kedeu katoka kito ki dak kito ki jengmong u jisu ula kedeu wat lada ula mipat hadian ba ula mipat ula kedeu kito ki dak baro jong ke jing sha shitom ke jengu kadon hi ke jemut ang ne u jisu kwa ban ong hangi lada fiwan ban syakri nga ken mau keding fana kadon ke jing sha shitom kadon te na kane kadau ba u jisu ula kedau kito kidak jongka dien prek ha kemet ka jengu u jisu ula pau hau Thomas sakawai kesengi na marba kasian ka paningkong u Thomas ngiyo pula ka gospel ba don lempet ke bepat badu Thomas minta u don lempet ke bepat sa sisian u jisu la pau badu jisu ong hau Thomas one pet kane ha kata ka poru Thomas wong ko Blei jonga pat ko try jonga kane kalong ngila banong ka culmination lane clear jong ka gospel barokowe jong ka gospel jongu Yohanes don bok ngila banong ba u Thomas shim langit namar ba u klem yui ya u jisu nang da u jisu bala mipat u lawan menekundu ya u Thomas ba du Thomas ula pla kata ka jingit ka jongu hau jisu kum u Blei jongu kum utrai jongu ngaken mau sisian uwe ubriu ngalai kundu ya u mau kasiang u lawan na Manipur wong yang ngala pule ka jutang pati mai barokawe ngam yui ba u jisu de u Blei ngam yui kata nga yui ba u de u CM u de u prophet u de u nompin kiau kum da ter mo na inre ngampat yui ngom pek kane ya ka ba u Thomas wong u Thomas wong ko Blei jonga bat ko try jonga nakane kedau ka tong ka mir ngilaban nong asikintien ka tong ka mir jongka Easter kalong jongka Pasca kalong banitu ya jisu u balam mipat na kipayap hakata ko mula pin sabut hakata ko mula pini ula kedeu ba shisha ude u Blei Tang u briu ude hoy ula panlong briu ude u briu mereka juga por ude u Blei kane lada ngalayo ngalaban kem na ka jinto ba koit kamut ngilaban nong katoka Easter mo ngiyo ka Pasca pasuk ka kit jumu shisha klam da klet ya kito ke bepat ki jing hikai baro ke mamangi shem haba u Mateus lane u Markus lane u Lukas lane u Yohanes u lato nakabanda jongi kito kilinong kiron kawe kilinong hau Mateus au Markus bada hau Lukas bad kiron artili kilinong aka gospel jumu Yohanes syapang ka jimepat te kane kalong ka koridor bankin mau ba u jisu ude u Blei jongi ude unong siuspa jongi ude unong pinim jongi ulawan nakabenda ban yarap yangi kibriu ban pinyajan yalade hau Blei aku juga por haki para brio ban letang sya u Blei kam dabiang ngade ban let syaki para brio te kamut kane ka program ka jong firu kadai ban yarap ya kibriu ban
itu ya Blei aga juga por ban yarap ya ki para brio te ngaku wa ban congratulate ya fi naga benta kene ka program ka ba fi dangle akine ki banai baladep to yai te kan wan rak lampap ka jing yarap naga benda bun ki brio Padar ku Blei Shibun sei sin nak benta kini AK ba philat he ha ka studio jong forefront tingila I ba ki bun ki AK bangi kren padar ka dei bun sin ka lalong kum ka jing selok tang kam dei tang ka jing selok ru ngilayo ban besuk ru ya ki benta jong ka imlang salang jong ki kena samla jong ki riu perkhat bat ru ya kum mangi ki kmi ki kpa ki badang yu I ya ki AK badon kam te sei sin na studio jong forefront media ku Blei Shibun padar bo phila dan dengkat bat ngi manga Christopher Gatfo na studio forefront media